Haga jing le kai third ODI preng ki the le kai cricket kari India Persia ki the le kai cricket jong kari West Indies. Aba phai shagane ki jing le kai ki the le kai jong kari India kila khore ga nam jo hadin bagalala ban pelem ka West Indies da Sun weekend. Badaha gane ki jing le kai ka D Sharma kaliyo ban khor hadu unri weekend. Baleng bagane ki jing job ka India kaliyo ban ra ai ka series haga baga tam da lailanon. Haga jing le kai Indian Super League hapreng ka moh badan Persia ek Odisha haga ne jing le kai baro artli ki ken hon ki khat klem la bat pen khijar nadu basdang ga jing le kai hadu bukot jong ga jing le kai warla baro artli ki ken hon ki la persyang ban yo pen khijar henry ki klem la bat pen urlong haga jing le kai Santosh Trophy quarter final hapreng ka Meghalaya Persia ek Surveys aba phai shak ne jing le kai ka Surveys ka yo pen khijar nengkong haga minit ka ba live heulai Badaha ka minit ka ba sau penreu ka Surveys ka layo biang mentap ya ka gol ka ba ar. Badai hadu ka minit ka ba pra penreu ka Meghalaya ka layo mentap ya ka shigol. Henry ka ne ka shigol kamla abat pelai ya ka Meghalaya na ka namrem. Badaha hadu bukot ka jing lakai ka Surveys ka lala abat pelem ya ka Meghalaya da ar la ka way badi urung sya ka semi final. Haga jing lakai Premier League hapreng ka Brighton Persia ka Brentford haga ne ka jing lakai baro artli ki kenhun kia khat klem la bat pen khijar nadu pasdang ga jing lakai hadu bukut jong ga jing lakai wala baro artli ki kenhun kila persyang bat pen khijar henry ki klem la bat pen urlong haga wai par ga jing lakai Premier League hapreng ka Arsenal Persia ka Ipswich haba phai shag ga jing lakai ka Arsenal ga layo bat pen khijar nengkong haga minit ka ba Arthurlai leng bau hawet baleng ba ga shigol la pelong ka Arsenal ba kan khori ga nam job haga ne jing lakai da shigol lanon baleng ba ga jing job ka Arsenal ka Kiew ka Kyrdan ka ba ar haga mi ya khen point